para Kristen padaburom. Ngia poil krui kumne hakane kayeng mane bapaunam namar ngisngau hapo Dohnud badai utrai khot yangi barabor ngiwan namar kumno ngiyosngau hapo Dohnud kane kajing khot jeng utrai Henry lada kane kajing khot kalang ka bashisha bad kalang namar de utrai uba khot bad lada kajing wan jangi kalang ka bashisha kata kamut bangipin bana hakmat kaperte barolin bangilang kinong pop ngimde ban perkat bangi wan shane na mangilang kiba kuid kiba janai kamde Jisu khot ya kiba hok don kam khot ya kiba lepop kumangi na makatangi wan kumne takajing ngaurit na marhapo Dohnud ngitip bangi don la kajong kilait kilet bad namar kine kilait kilet ngilaban wan kalang kum kavisa nakabinta jangi ban rung hakane kayeng mane kito kiba bakla kito kiba don kilait kilet kito kiba ngau ba kiduna hakano kano karukom demaki ba Jisu khot chalade teng ngi perkat utrai udon hakmat jangi ban khot jangi ban mane ya tashisha ni mane ya aka sacrament pakuid Henry pule kajing khot pakuid pule kajing katien jong uble sisien ru Jisu klem khot yano ban mane ya bun sien khot ya kipaid ba ban bod ya na makatangi wan shane manu banai namar khot yangi ban bod ya Jisu uskaulem ya kito kibaduna kumangi badmangi lang baki jing duna lang baki light kilet ni kam skau to ya ke jing khot jong nama kumba ula ong uwan ban khot ya ki babakla kane kadaw bamangi manu banai ngiwan kumne ban pelait por ringkat bad ban shaskoya kum kipaid ba hakapor haba uyaid hasla perte haba vipule ya kane kajing hikai jong Jisu kad kipor baper ba shim kabu ban hikai ya kipaid ba halum hatem hapalau katempe pay pule ba pinshem barabor don buon kinong pop panshaskoya parabor kipay bilin kiwan shaskoya kijing hikai jong
Namar u Hikai nakadohnud. Henry. Barabor endon hakindong. Kibriu kum kifarisi kibayeng pan yakanum. Bale kum ne, bale kum tai, bale u shong ban bamya ban kinong pop, bale u hikai ya kinong lum kajana. Nama kat kum katastur hapadeng ki ju kinong yatu lupa kumu Jisu kim deban shong ringkad ban kinong pop. U Jisu kat kum katastur ula bakla bon sian. Bon sian. Kiju kinim kren ya ki kyntait ki shinrang. Hakbat ki paidba. U Jisu ula kren. Kiju kinam kren pad ki gentil hakmat ki paidba u Jisu ula kren. Kiju kinam kren pad kinong pop u Jisu ula kren. Pad kum no u Jisu ula kum kyntait ya kane katastur kaba la don hapadeng ki ju padbale namar ngilaban im takabor kaba mi ne aktili ki thymmei kethymmei jang ka ain pad katastur pad sa thymmei jang dohnud. Ni hab jied. U Jisu ula ong hakipay ba. Ngam shim lawan ban kyntait ya ka ain. Henry ban pini yakipay ba ka kamot ka ain. Labu ya ka ain banyalam ya ni kam siya kamat. Sa thymmei jang kajing id. Ni kongo ya ka ain ban poi sa kabor ka ba mi na thymmei jang kajing id. Kamde bangi kongo ya ka ain hi. Kalang kalinti kam siya kamat. Padu Jisu ulawan ban Hikai ngi siya ka ain kade banyalam ya kipaid ba. Ka ain halade kam don jing mot Light ka jing yalam ya kipaid ba kam syakamat. Kiju kila pakla takaba pet tangka ain halade Jisu uong aha kam syakamat poi syakane kekerdan ban im ban kren ban le ban perkat kat kum kejing ied pad Jisu ula poi syakane kekerdan pad ula yalam ya kitoki bersyashkor ya ki farisi kinum syashkor namar maki kishu burom ya ka ain Jisu uong kongu ya ka ain thang ba yai kam syakamat lang ba ka ain hadu kejing ied ngalawan ban Hikai pi ka kamot ka ain mangi komaki ngi bakla ngi supet ka ain perkat para Kristan ba ied lada haying jang fi imay ipa ied ne komta
Don bapang jur. Pagkadekas ki utray. Kain kaong ya pi haplet siya yung mane ban siyang hakamas. Bakuit. Tang bapit haying jang pi don bapang jur. Pihap jid, pinlekom no, pin siyang lang bad ibapang, ne pin it no marweya i bad pinleding maneban kung oya kain. Pinlekom no. Taray pin im kat kum keding it bad pin ino ya kamas. Pinamlet sa kamas ki utray, pin siyang lang bad ya ibapang. But pinam skaw hapo Dohnud, don kamban skaw si, pi im kat kum ka ayn jang kajing id. Kat kum ka Dohnud. But pilebha, pad ublay unyaro ya pi. Kamday kapop, kaday kajing leba kabashisha, kumba u Jisu u Hikai ngi banle, hapadengki paramarjan, barbor, peit, kumno u Jisu u le, hakmat kibriu. Kinmau ya kapor haba ka kyntait kaba bakla kalawan katsaba syong u Jisu ban bam, Bad ka kyntait kala kataya o Jisu. Bad ki farisi kilingo ani komno kane. Lada une o Jisu ude unong yutulu pa bashisha umdatip. Bad kane ki kyntait kalang kanang pop umde ban kat syaya i ban kataya u. Ula siya. Ula siya. Namar, kane kyntait kum u Zacchaeus, kun u Abraham, pat u Jisu ulawan na kabinta ki kun u Abraham, banyalam dia ki siya keding shisha. Ban kyntait. Ngiha prakat para Kristan baid, katno siyan mangi ni kyntait ya kiway. Haying hasem, hadong, hapadengki paramarjan, kiwepad ki nyam, kiwepad ki jaib, kiwepad ki ri, ngikum kyntait. Kajing kyntait, kam laban mi, na kajing Hikai jang u Jisu. Nama kadai kajing Hikai kababakla. Ngihap kili alade, ladengis ngau ban long ki Kristan bashisha. Ngihap background ya kajing kyntait. Kajing pinyaklad brio. Katsabadon kajing pinyaklad brio. Utray laban don namar u Jisu ulang utray jang kajing yasno. Brio. Jang kajing khot brio, bujanga, wan shanga pi baro kiba kiting kit pakia. Wan shanga, one. Padon kiwe kiba ong, be. Ngihap jid. Hapo katostur, kaba kyntait ya kiway, bad ka Dohnud kaba pinrung ya kiway. Kasabad ni prakat namar kum ki kunjang ki dostur ni pidiang ya ki dostur klem da kili jing kili bale kum tai. Pet ya u Jisu. Yano ula kyntait hakading imjong u. Uklem kyntait.
วัดฮาลมคาลวารีเคลมเคนไทด์ยาคีโทกีบะพิญยับยาอูอุลดวยนักเบนตจังคีดักบะองโคปามาบยาคีอุเลคุมเนสคุมเนบันฮิกายางีกาชิมพอบันฮิกายาคีบริวu hikai si hikai lekom ne bodanga ngala ainuk saya pi ba ma pi halakapor pin bod ya keju kenuksa kumba ngala id ya pi ma pi ya id markeliang Hakajingem jangu Jisu don kajing kyntait. Ki farsi ki la kyntait. What? La ya u Jisu ki la kyntait. Kum no kane u krenben ya u blay. Kadukat wai ki la penyap ya u namar ula id ya kinongpo. Tangkata. Ula pidiang ya ki we, ki gentil u pidiang, ya ki kyntait ula pidiang, ki jukim pidiang ya ki kyntait. Hari u Jisu ki kyntait ki lang kapot jait. Habu u Jisu u aijing bam ya ki san hajar ngot. Kini ki san hajar shin rang sudah. Kem ken ki kyntait. Lesi la don komba katsan hajar hakane ka jing kawai tang ba klem ken. San hajar kamut san hajar shinrang. Hari kasi kalang komwe. San hajar kamut kyntait bad ki shinrang teng teng po jait. Baru bakla, ban pin rem, ban kyntait, ban pin po yano. Ngimla ban khot Kristan yala de namar u Jisu ju pin po, ju kyntait yano. Mangi, ngihaprakat chane. Ngilang ne em ki brio ki ba kyntait ya ki we. Kerpang ki we pat ki nyam. Katkum ke history jang kari kasi ngi shait kyntait ya ki we pat ki nyam. Kade ka bakla. Kajing kyntait kam wan na u Jisu. Kawan na kadastur kababakla. What pit ka history kie balaja kili yala de menta ninya le komno une usnem tamai. Yai kyntait ya kiwe kipot kinyam ne perkat arsian nilang shipara ngatip namarla kaya nga hakawe kari hakabadon ki Kristan sudah. Tangba artili kinyam. Kum ki presbyt ki Catholic. But mangi kum kinarit ni shajing hikai wat krenyaki. Wat krenyaki, wat lekai bad ki. Penyaklad. Nadu bedang rit nga shajing hikai kumne. Pad menta ngatip kede ka bakla. Nginya duway hakane ka mas pagkuid bakajing imjang ngi kan mi nakatamay jang kajing id. Pagkatustul jangi ngin pinkela hakaba yasno brio. But ngin kang bet yakajing yaklad brio. Bale namar u Jisu u ong
Bod yanga. Kata kemud. Le komba le manga. Kata kemud. Id komba id manga. Kata kemud. Map komba ngala map ya pe. Ngimla ban nod ban pan map na ublay. Lada kajukapor ngina map ya kiway. Man kas ngi duway kajing duway jang kahima. Kok pa jang ngi ubahabaneng. Map ya ngi kumba ngi map ya kiway. Lada ngim map ya kiway ngi ong ya ublay wat map ya ngi. Ayah. Para Kristan bait nginya rai hapod Dohnud une usnem pa ngin persyang kat pangila ban bod ya Jisu komulebi ula bod kom kinang pop kila bod kom kinang lum kajana kila bod kom ki para Kristan hari kasih ki persyang ban ya bod. Enyoro ya Jisu Christ